kendo yaki basa haka kin kdo jing long jong pi ba bha ne bas liu kin ma te kat kom jing long briu na ka ni pinam lan om dei ka mon jong pi berkat lenter lenti kanuksa ha birthday pen bu rai nok loi yo por kam don show ayu pen it no the birthday shong basa anda pen mi bak naka kin kin mau la ba teng kin ya thu wat la da ma phi phem don shu mau jam ba phi la sing there kin sai teng there kin sa prang kle Salet pai shahi ma uday na mar ngem long ki jong ka birthday ayu ngem ra ayu ngem on hak ma jong utrai kam ba ngile jing kenyen ha ban birthday on the pen let pasha ublay ayu lo pin pen kin long ken kisaki ba ublay u ap mi lenti ba ublay u snow ha cậu nên ru cần risa kenyaro shirta ayu ni legra ni na birthday on a pinle pasha yin ublay yin sale pai shahi